Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pi baro ikna subhai pi Sheikh Khubor hakimat gimat. Gini passion ko Sheikh Khubor nak lengki benta jong Jylla. Ka Village Defence Primary Committee Noxton area kala shim ya ka jam banya kunting na ka benta banrat dingkong yiki kam snew but ikam be an hapo ka yaw Noxton but hapo ka sor Noxton barok ka way. Kaniya kunhun ka bala shapen kamti ya ka board lingba katanat pulin usiem ka hima Noxton katanat excise but deputy commissioner kala shim ya ka jam banya kun persha yiki kam snew but ikam be an kam tam hapo ka yaw Noxton kabla bana kum ka ketem jaki nong di drugs baki nok kai drugs hadin bala mi ka jingno ya ka hima miliam halor ka kam kabaya dei bat ka klaw maupan ya ka bala keno ba ka hima miliam ka aja ka shiki riu shimen bat kum juru shiki MLE menteri jang ka hima miliam ubapet ya ka tanat klaw menteri shan bor sotun ulaong ba menta ka Khasi Hills Autonomous District Council kalat haw da ka kunhun tokit ba kerpang ban tokit benia halor ki jingno persha ya ka hima miliam bat ulai thuru ba kata ka committee kan tokit lai banai bat hagini ki lai banai ulaong ba ka hima miliam ru kan ai ya ka jinga trelang bat ka district council ki noyalam jong ka Khasi Students Union ka West Jante Hills District Unit bat ka lapangam unit haka arpu pratri Naitung arzapusan kila IT da kador khas ha Superintendent of Police jong ka West Jante Hills District Ujakpal Singh Dhanoa da ka jingkerpat ban shimkhia ya ka jingpeni board jong ki karbi ki bajusiat da ka jri siat sim ba da ki knam yiki pai khasi penar ki basong ki basa ha ka shnong lapangam haba ki lej chaka lingkharan bat haba ki le sumru shawa kakenhun jong ki nong penyakop khwai do kha na Southwest Khasi Hills District hapo ka jingalam jong samla bayai ne thongni ha ka prudutring Naitung azapusan kila lejngo bat no senyang ru da ki marba mardi lembat ka song pisa yiki kunswet balari da ka Hope of Life Girls kabadan ha ka shnong maulangwer bat ka Hope of Life Boys kabadan ha ka shnong mautli marshalo Wei rang ba breu ulalap ya ka met yam nakapung ka bajulit sait kali habau ya lenti na ka wei ka jaka ka baki jukhan ka umjin kenrut ka bahap ha ka klaw right maupan kani kala ja ha ka step jong kala singi ublei ka arpu pratrik Naitung arza pusan ha ka por kumba khnai jim stem ki pulit kidang pelong ya ka jing token loong ba uni ubreu ubayap ude blai thu dur bar ki chu sin ru uba hem uba nagashnong langkarding mi kakenhun yarap jong ka search and rescue team kalangam hadu riu pusaw phut chapo kapung umyam henrei amshim lalap ya ka met jong pins camp kharkrang ubarangam jillob hakajan mit jong ka skin sajan hakapor bakilit sum hawa umyam uni usamla barang arpusan snem karta ubana kashnong umroi nongra ulale cha umyam bansum hadin baklawan phai nakajaka bella jongki henrei maria poi ho umyam ulakanthi hathwe bar ulangam jillob kiparlong kibayelit lang la persang manyarabi henrei kim la shu kakenhun jong ka SRT kala persang kat bala banwa yau ni usamla henrei kim kot bor shu na marba kathwe kalong ka bajliu bha bat ya ka baka oxygen ru kamdap shu kipulit jong ka Southwest Khasi Hills District la yo kem saya wei pat ubriu badan kti halo ka jingkno man le be ijat badan penyam ya ka khna ka bang khat arsnem karta ya ka balaja south nem menshwa Superintendent of Police jong ka Southwest Khasi Hills uba bijirwa ula pentim bakat ko mujing tokit yau mudu sangma uba la syakem haka arpho trik Naitung hazar apusan bana ka jing tokit lalap pa mudu sangma ula le yakni ka kamrunar jaka jingtha jong uratan das ubade unong sosnong ka borsura bat ubaderu nong sumar jong ketika kena Wei rong ba brio bala tip kerteng kum ibi nong shli sa punyaw snem kerta uba nagasnong tasor maudkar ulahap nano ka jingking wa yaw ser bat namar ka jingklan jong ko kalakit ya ka met jong bat hadu umentaru 4 lam ya ka met jong uni rong ba ulahap hakapor bodang shongkai bar ki parlo jong halo ka diga jingki ka te ka jingja kala ja ka jan mit jong ka arphun yaw trik Naitung hakapor nyaw pichi kidan armur ki kertong ki bra thep kerteng na ka benta ban yakun ya election rong ba shnong ha ka shnong nong shken kashnong kabaran hakat hain purusla berkebahab hakarat nongsken jongka hima khairim ki armu ki kertong ki bala thep kerteng ki bakentup yau ba thom marmanyang yau ba unyakun nakashap jongka sngi bat uwei pat udei uba ban shan sutenga uban yakun nakashap jongka jiki
KMDC jong kanong po constituency kakong runa kamden kala kentu iki bor sensyar jong Ribhoi district bakin kampit ngor kanang man khanglat ya ka jingwan rung juki mender Bangladeshi kibala syak kendang na ka Jylla Assam hakni knyasni kaseng samla himaling yong pelun berok away kala kendit banjoi bala penyeng ya ka pandal ka bahe ha ka madan ka badon ha panyola neng ha ka hima lingyong haba kaseng samla ka tokit benia yakni kalalap pa kadika pandal kabalashna na kabenta kinong ya yatra na kaniam Hindu kibatmu benya yatra ha ka artrik unailar shamau senram kaseng samla kalap ru balashna ya kadika pandal klem de yo jingbet na kashnong lani na ulingdo jong ka hima lingyong kumta kilaliban pensange yakni kam wala kashnong risyang kabajangai tangkumba 10 kilometer na kasor nongstan kalayo ya kasurok kababha lingba ka Jylla mansnano ya kasurok nongstan mauin hendrei hadu menta kashnong risyang kampat don setia ya ka jingking kabathamai bat hadu menta kipat ba kidang yai pendon kamhi de ka jingking nar kabala rimbha bat kabala sator bha na kaliang jo orang bashnong jong kashnong risyang uba Stephen Marthong ula penpau ya ka jing sukya ka bajur par ula kerpat ru ya ki bor ki badai pet bakin le ai no khnang man light nakinu kinu ki jingja ki bas ngosi Menteri Kesoka Jylla wa polling do ula penha perdano ya ke 30th state level inter school karate tournament arhaja apusan kabala sedang nadu ka arpusau terik bat ya kabala penkut no haka arpun terik Naitung arhaja apusan ha multi-purpose indoor hall sai STC ni Shillong hagni gasngi la sakilang do general secretary jong ka Meghalaya State Olympic Association uba finally ke parian padu chief accounts officer jong ka Meghalaya Energy Corporation Limited uba ai borlang shabong kibala long kum ki sembur kongsan mentapan yang pash Khubor nak lagi bentah jong kari baro artli ki yeng darbar jong ka lok sabha ba raja sabha klapen sange no hadu ka por shiteng singi jong ka singi ningkong nambar ka jing perta slogan bar ka jing benthut daki MP jong ka liang persha Hashwa ka jingakran kabala apkhmi lenti la slambha halor ka operation sindur ha parliament menteri katanat parliamentary affairs jong ka sarkar pedeng Kiran Rijiju ha ka singin kong ula penya srim ya ka ramayan ha pedeng ka jingle persha jong ka shipai India ya ki kamle no bala krishan da ka Pakistan bat ya ka jingsha penjot jong ka Lanka ki MP jong ka kunhun National Democratic Alliance la pelong ya ka jingaki ha pok ka plau jong ka yingdor bar thawan ka parliament ha ka singin kong ha ka bag la penram jur ya ka jingkran penjab buram balakran da uling do niam Islamic Umolana Sajid Rashidi persha ya ka MP ka Samajwadi Party ka Dimple Yadav kayum sha Supreme Court kan sabisha ki babun ki jing ujor ha ka singin kong ki ba tenjo ya ka special intensive revision jong ka electoral roll balale da ka election commission ha ka Jylla Bihar Unoyalam jong kaliang persha jong ka Jylla West Bengal usuvendu adhikari ulayat hu ha ka singin kong baulat ho show chief election commissioner jong kari India da ka bapen pau ya ka jingbuan palat ki application form 6 ki bala thep ha ki tayaw bala dem na ki district ki badan kaput bar ka Bangladesh ukli noyalam jong ka RSS Mohan Bhagwat ha ka singi ublay ulakhat bal aware ban pelong ya kari India kari ka baklan bar ka bala bar shania ha ka yo ka kot da ka bapen scam ba ka Pyrthei ka ithu bar ka buram ya ka borscha Kishipai jong ka Assam Rifle kila yo ban kurup iki dawai jingdi penbuan bat yo drug siroyen basongdor kumba Saupo point not san klur tingka ha ka Jylla Mizoram lai thu ki he sarkar ha ka singli kajinglum khajana ba pura jong kari India kala kiu palat arsha ha ki san snam baladam ka bapen I ya ka jingroi ha ka yo ka kot bat ka jingpen bha ka babu renti ya ka jingyo khajana ha kari ka bala penslur da ka jingpen rung ya ka technology digital ka bathamai Earth observation satellite belasnalang da ka ISRO bat ka NASA an sa penher sha how ha ka live ho trik Naitung how rocket GSLV F-16 jong kari India la penbenau chairman jong ka ISRO u Dr. V Narayanan ha ka singin kong kini pakilang Khubor na Kylleng kiti ka Pyrthei Secretary General jong ka United Nations Antonio Guterres ulakuntu ya kari Cambodia bat kari Thailand bakin poino sya ka jingas thu jingmun da ka bapelong ya ka jingsange ASEAN khnang man ra byang ya ka shongsuk shongsngan hapdeng kini ki arli kiri Secretary of State jong kari US Marco Rubio la penbena ba ka Cambodia bat ka Thailand ki don ya ka jingthmu man sedang no ya ka jingakran ha Malaysia khnang man penkut no ya ka jingas siat hadin balami ka jingakan at ha khaput jong kini ki arli kiri
Kesorkar Thailand hak sengi ublay kala jubab ya ka jingkhot jong President jong ka US Donald Trump mansange no ya ka jing Asiat pat ka Cambodia da ka boong baka Thailand kala menjur ya ka ni ka jingkerpat tangba kala penpau baka sorkar Cambodia ru ka dei bantuan ya ka ju ka jingthmu pan penkut no ya ka jing Asiat. Kesorkar North Korea kala penpau ya ka jing bam skontenat ya ka nu ka policy ni ka jing terwan na ka South Korea bat kala kentai ban pelong ya ka jing kran bat ka Seoul laong ka para kentai jong Kim Jong Un ka Kim Yo Jong hakasngi ingko. Kaseng leno uthi nagari Yemen hau kerwo bala penmi pai ba kala penbena bala pelong sopdung ya barok kichat nongwei kiberan jinga day berkari Israel bat penpau ru ba kini ka jing penbena kalong namar ka jing penyap tersaw yaki pai ba nong shong ha Gaza dek shipai Israel. President jong kari America Donald Trump bat ka President jong ka European Commission ka Ursula von der Leyen kila kam bakla poisha ka jingate ha ka khai pateng ha ka ba kari America kan bu ya ka khajna ka basdang na du khatsan persen ha ki mar ki mata bala penmi na kiri ki balong khot jong ka European Union. Kishipai Israel kila penmena bakin pensangi ashwai ya ka jing pahara ha ki chaka babun brio ha Gaza Strip kaban sedang nadu kapor shipho baji min stem hadu kapor pra baji min miet tat hadu penapen bena da kumwepan. Chancellor Jonggeri Germany Friedrich Merz ulah pelong ya ka jia kran lingba ka telefon bat menteri rang ba du Jonggeri Israel Benjamin Netanyahu ha ka singi ublay ha ka bawla penpau ya ka jing sokia halo ka jinglong jingman ka bashir kai ha Gaza. We upelit katrat pelip ding ulah klat no kat bagi telit ding kidang kelang hak lau hak Jylla Turkey kabadan syapang syatay lam mi ni jong ka bursa kadang peteng banpur namar ka jingrang terkong jong ka sinbeneng laong u Abdul Kadir u badeiru u menteri ketenat transport and infrastructure jong ka Turkey. We no India ya wala tip kerteng ku musarab anan ulah syak syok pedin saujur hadin ka jing syak thombor da ka wat hak kenhun ki samlah Melbourne jong ka Australia ong kilat pathai Khubor jong ka Nikari. Tikitu Khubor hakimat kimat mendasi. Kublai.